Kene kadai ka khubor shapang ka curfew ha ka cheka ot kba. Ha ka step jong ka khanyu terik urisau arjara pusan ka seng kasi student union lapangap unit kalala banlum yaki paiba ha ka shnong lapangap kamtam yaki bamat menta ya ka jing halor ka jing bamyo ya ka lat ban lej pen ot yau kba na kilengka jungki. Ha ka ka step ka KSU hapo ka jing yalam u president ubala tip kerteng kum uba Sikil Sumer bat ujoin secretary uba Agustin Timung kila yo bani selok bat kipai ba haga jingyalang kabala lum hapo katay kisnong haga na jingyalang kipai ba kila pensngaw ya kajing sngaw si bat kajing sya le mena haga sorkar Meghalaya kipai ba kila penpau bakinong yalam ke sorkar Meghalaya kimdon kajing kit kli kamtam ha kajing keren ukonrat sangma ha katay kajing yalang kabala penlong ha kapormen step bon ki bakren na pedeng jungki bakim snutenat ya kajing le ka sorkar Meghalaya ki ongru ba ka sorkar Meghalaya kala le ben bat I ben ya ka snong jongi kinong shong snong halapangap bon na pedeng kinong shong snong kimla bani donlang ha kajing yalang namarki late ot tu yala ukba wala da ka sorkar ka khang bat onom late ot ya ukba kipai ba kalapangap kim sngu shu bagila le persyai ka sorkar henry ki sngu ba ka sorkar kam yarap sa te ayeki kinong yalam ka snong lapangap ka kikwa ban ya chakmat halor kajing ot ya ukba kiong balay ngin tiang namar kadai ka hok jongi baro kinong siyang snong